khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Ka Synjuk ki Rangbah Shnong Border Area kaba hap ha ka Raid Nongtung ha ka 25 tarik u bnai Nailar 2021 ka la kyrpad ïa baroh ki paidbah bad ïa ki kynhun seng bhalang ba kin ïasnoh kti lang da kaba kiar na kaba pynmih ïa kino kino ki jingpynshit kiba lah ban ktah biang ïa ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah ha ki shnong khappud hadien ka jingjia ha ka shnong Umlaper kaba hap hapoh ka Mawhati constituency. Na ka liang jong ka Synjuk lyngba u President u Bah Blickson Sohtun ka la ong ba ïa kane ka jingjia ha ka shnong Umlaper la dep ban ïa pynbeit da ki bor synshar jong ka Ri Bhoi District bad ka West Karbi Anglong District bad ha kajuh ka por ruh la dep ban weng wat ïa ka ktem jong ki pulit ka jylla Assam. Nga don hangne nga kwah ban pynpaw ïa ine i mat lane ki bynta kiba nga don ban kyntu ïa ki i paidbah baroh kiba dei hapoh ka thaiñ border area kaba hap hapoh Raid Nongtung kaba ngi shu khot ïa ka kata ka Block 2 kaba ngi shu sin ïa ka. Te nga don ban ai jingmut ha kane ka por. Hooid ka la don shisha ka jingjia kaba la jia ha ka janmiet 23 tarik kaba kine ki pulit napoh Assam ki la shoh ki la dat ïa kito ki lai ngut ki samla kiba napoh ka shnong Umlaper. Te ka la dei shisha ka jingjia kaba sngewsih na ka bynta jong ngi ki nongsynshar shnong. Khamtam ka Synjuk kaba ngi don bad ngi la ïoh ïa ka phone call na uwei na uwei pat ki para rangbah shnong baroh. Te ngi pynpaw pat ïa ka jingkmen kaba khraw kaba ha ka step 24 tarik na ka liang jong ki SP kiba dei peit ïa ka Ri Bhoi District baroh kawei. Marmar ki la mareh sha kata ka jaka kaba la jia. Bad ngi pynpaw da ka jingsngewkmen ba kine ki arliang district kaba thew ïa ka Ri Bhoi District bad ïa ka Karbi Anglong District kiba la ïakynduh baroh ar ki SP hangto ki la shim ïa kane ka lad ban ïakren ïa sngewthuh jingmut na ka bynta ki ka shongsuk shongsaiñ hapoh jong kane ka jaka. Te nga don ban kyrpad kumne namar ba hooid ngi i shisha ba hangto ka la wanrah ïa ka suk ka saiñ ba na ka liang jong ka Karbi Anglong lyngba u SP u la kular ban weng noh ïa kito ki pulit kiba don hapoh Umlaper. Te na ka liang jong nga kum u president jong ka Synjuk Rangbah Shnong nga don ban kyntu kumne sha phi ki paidbah baroh ki nongshong shnong bad khamtam ïa ki para rangbah shnong kiba shim ïa ki jingkitkhlieh. Namar haba ngi peit ïa kine ki sngi ki por ki la dep ngi don shisha ïa kine ki synjuk ka jingïalong kawei jong ngi ban ïa peit lang la ka long ka eh ka shong kaba haba ngi i ïa ka jingeh kaba don ha kano kano ka shnong ngi ïa tip lang ngi ïa pyntip bad ngi ïa sngewthuh jingmut lang. Te nga don pat ban kyrpad kumne lang ïa baroh namar ba ïa kane ka kam na ka liang jong ki arliang SP ki la dep ban ïa kren ïa suk bad la weng ruh ïa ki pulit napoh Umlaper. Te na ka liang jong ngi ki paidbah nga kyrpad ba ngi don ïa kane ka synjuk kaba ngi la kiba ngi don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki 18 tylli ki shnong kiba don hapoh kane ka thaiñ border kaba hap hapoh ka Raid Nongtung. Te ngi kyrpad ngi don ïa ka jingkyrpad kumne naduh ki paidbah nongshong shnong ngi kyrpad ba phin long ki briew kiba long jai jai ngin peit ngin khmih bha ïa kaei ka jingjia kaba la dep jia ngin ïa klet noh ïa ka bad ngin peit bad ïa kaei kaba kine ki ar district bad khamtam ïa ki ar jylla hi ba kin shim ïa kane ka lad ban wanrah ïa ka suk ka saiñ namar ngi don ha kane ka por ïa kane ka por kaba ki arliang sorkar ki la dei shisha bad ka jingïakren ban pynbeit noh ïa u pud u sam. Na ka liang jong ngi ki paidbah ngim dei ban ïa pynkhluit lane ban pynshongshit, ngin long ki briew ba jai jai bad ngin long ki briew kiba shim ïa ka burom ka akor, ngin ïaid da ka lynti jong ka aiñ, ngin ïa sngewthuh ryngkat bad ka sorkar kano kano kaba ngi dei ban leh. Ngi buh ïa ka jingkyntu na ka liang jong ka Synjuk ïa kane ka mat. Bad kaba ar nga don ban ong ruh kumne, hooid ngi don shibun ki ki kynhun ïeit ri. Ngi ïeit shisha ïa la ka jong ka ri ka jaitbynriew, ngi khyndew ka shyiap. Te nga buh pat ïa kane ka jingkyrpad tang na ka bynta kane ka khyndiat por. Nga don ban ong kumne, nga kyrpad lem ïa ki kynhun seng halang bapher bapher. Kaba nga don ban ong kumne, hooid ki por ka dep nga buh ïa kane ka jingsngewkmen ba ki seng halang shisha ki shim lang ïa kane ka kam ban shim kum jingkitkhlieh ban kitkhlieh na ka bynta u pud u sap, ban kitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te ngi i ba kane ka dei ka por kaba ka sorkar ka la shimti ban ïakren na ka por sha ka por ban pynbeit noh ïa kane ka, ïa u pud u sam, te nga shu don ban kyrpad kumne. Na ka liang jong ki seng halang baroh, lada phi don ei ei ban ong, lada phi donkam ban kren ei ei na ka bynta ka border, namar ngi don ka Synjuk kaba shu shim ïa kane ka kam ban ïakren na ka por sha ka por, la ka long ha ka Synjuk kaba ngi don, la ka long ha ki bor sorkar, la ka long naduh district Ri Bhoi bad haduh district council bad haduh ka sorkar hi ngi ïaid bad ka bor jong ka Synjuk. Te nga shu buh ïa kane ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum u president jong kane ka Synjuk ba ki seng halang baroh, lada phi donkam ei ei shapoh kine ki area bad ki thaiñ border kaba hap hapoh ka Raid Nongtung, sngewbha ban ïakynduh lem bad ban ïa pan jingmut lem na ki rangbah shnong kiba don ha kito ki shnong bad khamtam ïa ka Synjuk kaba ngin ïoh ban ïa sngewthuh jingmut lang shuwa ba ngin leh ïa kano kano ka kam kaba donkam, kaba ngi donkam ban leh hapoh ka thaiñ border ka jong ngi. Te nga da buh ïa kane ka jingkyrpad ba baroh naduh ki paidbah, ki nongshong shnong, ki samla kiba don ha ki shnong bapher bapher, khamtam ki samla kiba don hapoh ka border area. Bad nga buh ruh ka jingkyrpad ïa ki seng bahalang bapher bapher kiba don hapoh ka jylla Meghalaya hi, to ngin ïa peit ïa kane ka shipor mynta ba ngin wanrah shuwa ïa ka jingsuk. Ngin wanrah shuwa ïa ka jingsuk shuwa ba ngin poi sha kane ka bynta kaba ka sorkar kan shim ban pynbeit ïa u pud u sam jong ka jylla Meghalaya bad Assam. Te ngin sa peit pat ïa kaei kaban jia ha kaba kum kata ka por. Te ngin ïa pyrkhat pat da iwei i bynta. Te nga don tang kane ka jingkyrpad sha phi u paidbah, lehse ïoh don kiba kynnoh kiba kynthoh namar ka jingsngewkhia nga kren ha kane ka por. Nga i ba lada ngim lah shuwa ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ ha kaba kum kane ka por, ka sorkar kan leh aïu haba ngi don hapdeng jong ka jingkulmar. Ai ba kine ki ar sorkar kin ïakren shuwa ïa kane ka kam ba ngin lah ban pynbeit ïa u pud u sam da kaba suk bad da kaba wanrah ruh ïa ka jingjop na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, da ka jingjop ïa ka khyndew ka shyiap kaba ngi donkam shisha ban pynbeit, namar ngi don shisha ha kynrum kynram la 49 tylli ki snem mynta. Ngi ïeh shuwa ha ka bor jong ka sorkar ba kin ïakren sngewthuh jingmut kane ka kam ban pynbeit ïa u pud u sam uba thikna. Nga buh ïa kane ka jingkyrpad, te na ka liang ki rangbah shnong baroh kiba peit kiba ïohi ha ki social media kiba pher bapher, sngewbha ban ïa shim bynta lang. Nga kren ha kane ka por na ka bynta ka Synjuk hi baroh kawei da ka jingsngewkhia namar nga sheptieng ïoh mih kiei kiei kiba sngewsih nangne shakhmat, te na ka liang ka Synjuk lada kiba leh khlem da tip lang da ka Synjuk, te lada jia pat kano kano na ka liang jong ka Synjuk ngim don ka jingkitkhlieh.